kaseng hinyotrep youth council menta kasih hinyotrek naitung arajar arhuai kala ai da kajing tho sho mati rang ba jong kajala ukon ra sangma ba kamjuru ba prustun tensong mati rang ba sembur wala da kimdan hanang ba shalong andawa da kajing toket CBI hakabede ba kajing no bamsab ka bajan chispa sanpo klur tengka lengba ka sabha scheme tene ka scheme ban ai boarding electric shakishno githau kibra pantri kam da ka MEECL nakaliang kinungelam joka seng kilapan pau kajing sofia ka bajur ya kajing mi khubor halo ka report jong ka CAG kabala penpau bakadon kajing pendon kam bakla kapisa ka bahadu sisma sa pandai klurtam hagba pentrikam ya ka sobha ka scheme haka jalam mekhlia nakalian joka seng kila ong bakane kajing pendon kam bakla ya kapisa ka bahadu ka teklur kalong ka ke ba amra mat priang satya ba ka makata jur ya ka jala ba khamtam ya ki pai ma ki bedi ban yo ya ka boarding electric sekishno ki thau ko jongki nilai i nadu ka basdang bakani ka jeng penteri kami ka sobagya scheme hani ka jalla ka jongi kala long ka bakundrum kenram kila don ki jeng keno bamsab kila don ki jeng keno ba pendon kam bakla ya ka board ka bala ai laila ya ki company ban yo nong khambun na kani ka jeng penteri kami ka scheme bat kawai ka bala kampen smokta yangi kum ka seng galong ba menin ka singi keladon ke jingbi khubor kui niki kot khubor jongka jela kabala pen i ba kadon ke jimbam sap ka bahadu shispa khanda sau khandai kror tingka nakani ke so bahagia screen ka penteri kam ni ke jela ka jongi ak bakani ka kot khubor ka bala tho ya kani khubor kila base lani kila penchong nongrim nakata ka preliminary audit report jongka CAG katkum kani ke khubor la pentip ba kajing ai kontrak lani kajing ai yang work order syakini company ki penteri kami dengan sebuah scheme kajala kajongi kalau palat ya kador ya kaba ka MECL lani ka company kepada penteri ka ni scheme kajala kajing syak estimated rate kalong dakumwe rehapor bagi tab ya kontrak dikini ki company ki penteri ni kam ki ong bala kod ya kador ka palat haduk 100% tam ya ka estimated rate ya kabala shna nak benta buat penteri dengan scheme bat kani ka jingle kala penlong pat ya ka state lani ka jala ban ka kan hab ban siu lani kan du nong hadu shispa sa khandai krur tingka ti kani ka khubor ka balami kala penlong bat perkhat yangi ba lesi kadon ka jing bamsap kadon ka jing pendon kambakla bat kala along ru ka jing pen ka jing du nong ya ka jala hi bro kowe ka ba da spa krur tingka la supen set ka ban penteri kami ka scheme teknang ban lap ya ka jing shisha Hoat ngimla banlen bana kaliang jok sorkar kumbang UI bah kalai kotrik jong benai Jun kila penbana ba kila de pen set up ya kata ke independent inquiry committee ya ka bon kli da retired judge napo Allahabad High Court ban wat ya ki daw lane ban inquire ya ki jinglong jingman apo ke MECL hukum jur ki subsidiaries ke jongka rehadin ba mi kene khubor menin ngikwa ban bu ya ka jingdawa khmat jok sorkar ba nakabenta ka jing bamsap lani gading ka jing kenok bamsap ha baide sobagia scheme ka sarkar kam de ban kentup lang ha kata ka terms of reference nak benta ka ning inquiry committee ndri ka kam ka baide sobagia scheme de ban le lani ban toket da kiwei pat kibor tena kalian jo paseng hakani ga dorkhas ya ka bangi labu hakmat jong sarkar mendalasngi ka jing dawa ka benengkong ka bangi labu kalong ba dei ban ka sarkar ka de initiate lane ban pha ban investigate ya kani jing kenok bamsam na ka bentar sobagia lengba ka CBI inquiry ngimkwa ba kani ke inquiry committee kan shimlang yang ni kam ka bade sobagia ho ya kiwi gi kam kumbala don shibun ki jing kenok ka bade ki kenrum kenram bat ki jing bombyang ka rukom ai hot tender ka jing ai kontrak peta ter la ban le de kani inquiry committee ndri thik ha bade pat ka sobagia scheme ngikwa ka CBI ka conduct inquiry baladalap badon shisha ka jing bamsap ladalap badon kiti menu pendon kam baklai ka bor lane ba pendon kam baklai ki kendon ka ban ai kontrak ini company ban wan rapat ya ka jing du nong ya ka sarkar jela ba ki ya ka jela he bro koi ngi kwa ba de ban shim ya ki ban pensiton me ki kat kumkaan kata ka de ka jing dawa ka banengkong ka ba ka jing dawa na kaliang ka jongi kalong ba mardor de ban weng yu James sangma kum power minister hakum kani ka pot namar pila institute ya ki inquiry committee pila bu banwat ya kita ki kenrum kenram lani ki jing bamsap apo ka MECL power department bagi subsidiary suka MECL nilai iru ba ka sarkar kal aweng yo CMD jong ka MECL la aweng yo power secretary jong ka MECL
kat kum gajing ong jong James P. Sangma menne haka press statement gajung ong bala wengi kini nak benta ban pelong ya ke inquiry committee ke bukhut ke besuba kram memaki kinom la ban interfere ke inquiry dan mengipat ngikwa ba minister ubari in charge ke power department kumbak long mata kajing keno kamdi tangi ke MECL bat iki subsidiaries ke joka re kajing keno ka dairu ya ke power department teknang pa inquiry committee kaban head ng retired judge ba kumjuru lada ka sarkar ka pha ya ke investigation cha ka CBI kanang ban light ka interference na ka sarkar kumjuru na minister ubari in charge hakaba kani kini kanrum kanram ki ja khapor ba maulong minister ngilabu kajing dawa khmat jong sarkar Meghalaya hausiam udai ban wengno mardor ya James P. Sangma na ka syuki kum minister in charge tong ka power department Kabalaya ka bangilabu akhmat joka sarkar kalong rupa ngiyu iba watla ya arun kembabi CMD ubarem laweng nakashuki kum CMD nangiyu ipat dang thong hi ya kum utaw director finance jong MECL ti kajing dawa kabalaya nakaliang kajongi kalong ba ya arun kembabi IS dai ban weng no ru ya nakapost ba ubat kum director finance jong MECL khnang bakani ke inquiry committee bat kum juru ban lada ka CBI inquiry gadon ba mau kumusi MD barem unom la ban interfere lane ban long pat mau jentut ka ban long kanik inquiry ko khut besuba nang ban lab ya kajing shisha tikini gidi gilai teli ki jingdawa ya ka bangi ngilabu Ahmad jong UCM bat kumju ra deputy CM bat ngilapharu ya kanik commit ka shiti ga jongi ha u cabinet secretary ka ministry of power kanang ba sarkar India kan tip ya kini ki jingja ke baja kanik jala ga jongi namar ko sobagya scheme hi ke central scheme temakiru kila banyak simenta ban ai ke jingtha belani ke hukum ya sarkar Meghalaya bakan le ya kebetulan kam